Ka lempung yelekai football jungki kenhun yelekai ke bala rangba ne ka veteran tournament ar paulai bala penlong daga kenhun forever green kala paino sakabakun daga jingi kun final hapdang ki ardli ki kenhun lane ki team kata hapdang ka Sumer FC persha eka MLP FC ka bala long ha ka santari unailar ar paulai hamadan football ka snong dihar ribhoi de string Hagaba hagate ke jingi kun final ban yakni yakanam la do hapdang kite ki artli ki kunhun ka MLP FC kala yora yakanam la do da ka bathep gol hadu ndreu gol katba ka Sumer FC tangshi gol ukong san hakate ke lumpung lalong Dr. Celestin Lingdo MLA ka umsning constituency badu sumbut kongsan ulalong uba Eddie Grafin Kharbani ubadai General Secretary jongka UDP umsning circle badu badairu uwei niki samla rangba ubalapau bha hakikam treimon sngobha kabakam sngo tenat hakate gelumpung kalong ba arngut ki klor yele kai bol ka jella kata uba Eugene Son Lingdo ubala shong thait de ki phautli ki benai ula shim bentalang rengkat badu ba aibor lang khongji hakaba kilami khmat naga kunhun Sumer FC watla kimshim lala satya bonpoi shakathong jongka jingjam nang yai biteng ya kaneka kam bahaga jongpi ngidon I CI na kanopo polis ringkat baka team na ki veteran jongka polis tika veteran team na po Sumer haka jingdon ringkat ini ba Aibor mo ba Eugene ilalong ex MLA mo tehanre kajing poi jong I sene kata kajing ya ka football Ngi baro ngi wan hangne namar bangi ya ka football. Ladadon ka cricket umdan bawan pekai. Kata kacing ya ka cricket kampat kiu. Tehan rei ya ka football. Hame galaya kadai ka top sports ke ba ngis ngau tenat ban sngap. Te kumang along ngam kwa ban keren jerong. Ngarang perkat ban yoi bagi veteran telek ki balak ham ka kok siu ban penkedor mo tim gi badang fit sudah. Kadai tangga 6 veteran tehanrei hado nut hidang samla lut borok. Ba Eugene Son sashisi mi I biang fi hier madan. Hadin bangi lada bi ya ka perform jo pi kum MLA ka ma plang ha gitu gi. Kendia snem la blong hadin jo pa pa. Ki bola pelong pi ba Eugene sashisi nut fi hier madan biang ta. Ki bola pelong pi ba pim ya tere banyi ke election ha gitu. Ka ba ki pa ba ki mon ha jing shisha. Kani ka jing ha madan kani ka sotong shule kai malan shu lakai keduk begini ki perlok baju lakai lang mensua de tangling bak football hi bangi yo banya don mentalang ya along no ling bak football ngi yo banya shongka ya keren te ka jingi lakai football menta kalong tang mensua lakai melan tang mensua yo banya ya keren ya kenduk ki perlok kibla alet kibla kenduk hakit snem por bedang lakai ba te kan kalong tang mensua long ba kumbolong teman kilan met ila de teman dan akamet ko bakya kebakosan de kata hi Hatu ba Eugene kumbakalong menta hatu na kaliang ka jimut jung pakha jo fi hatu pidang don em bak tunal biang sakani ka lempung jingi le ka hi barka namar kumbang I pila don ka politik menta tega banong bangan lakai biang te ngam don chu ka jimut pakhat ha kalau ngam menta tengah kwa bandon ha benta hakoi kaliang bai de bak football hipat mde bak kaling ba ka jingi lakai hinde kala de limba ka jingdon menta hapo ke administration menta ban berkat namata kalawai jong khana ki jongi ki band dangkio ba Eugene ni I ha kaying dorbar tau ai na ki balak dep ha kaying dorbar ki ba phi juya site phi juya keren na ka benta kani ka sport policy ban wan ra ha ka jella pro ko we to ka I ki jingi do ki ka jing kerman ha ki phira I ki man oh kumakalong ka sarkar hoat kala persyang bakin penbit penbiang yang ka policy ka lor ka jong ka sports te try anda kilala ban pin urlong ya kane tengah try kan long ka jing mentoy ka background meta khana ki hebret ki jongi ki ba kwa ban persyang il dia hakikam sport ki ba per menta ka baide ba kala wei ki jongki ba kumno ka sarkar o kala ban dan menta ha ka roi ka par ka baide ba hikam sport sa ka ne ka jala jongi te ba Eugene PE kumno thrai number ba hagari khasi jantia jungi michim hagari khasi jantia na pun bagi player football subuh lara ka sinkhya ba ka sarkar ke PE ne am ba kandan ka wei ka kanhun ke bandang di player tang ki try ri khasi jantia thrai ka ton am kum kata ka chance em ka ba kumsan hi baide football po ka re jala ka jongi kam dei tang ka sarkar hinde ka shong ha baro hi bandan mentalang ngadu ka ki association ki ba per
pembalong na football ka MFA ba halor ki wewe ki district association ba associate ila dia ba ka MFA ta kumjur haki club ba pair benan po ka chala ka jongi ta ka de jing try lang ka banwan ra ya ka jingbit ka jingbiang habai dei ba ka jingila ka football po ka chala ka jongi